Nakajingkali unong ilam kalyang persya ubat Tita Starwal Khan, haka sengi baar ke dorbar liur ke yung dorbar tauan ke Khasi dan Mas District Council, haka katway tarik unay tung arja arpusaw kalami ke jubab, naka executive member beri pej ikatanat forest, ke kong Magdalene S. Maulong, badon katlay tali ki klaw basumar da ke council. Haka jing jubab ke kong Magdalene Kalaong, bahaki te ki katlay tali ki klaw basumar da ke council, ne ki plantation, ki don hadu nyopu prangot ki nong tray. Halor ke jingkan tho nau bat Tita Starwal Khan bagi klau ke council kila nang selan laj tang ulum sopet beneng ke kong Magdalene Kalaong baga council kala syim igisin jam ban penne bat ban penjengam yakitegi klau. Statement showing the number of staff posted at each plantation of the council. Beningkong Kalailat plantation idan Nyongut, Langta Kalum Shami plantation idan 6 numbers ki staff, Umsau Nong Kharai 4 numbers, Solaj San, Lum sopet beneng Khatlai, Tham Pra, Lum Sharan To Lai, Bernihat Kendai, Lang Shing Ar, Nun Mati Sau, Ling Sau, Nong Shilong, Ramshan Rai Plantation, San, Arodonga Pra. Te ngai iba ka jingdan dong ki staff kaya fair na kawai ka plantation. Kadon gani ka Lang Shing Plantation. Na syukwa banyo jing shine kalian iam. Malah penihang ni badan tang arngut kita gibreu kinong tray jungi ki batray ni plantation. Atau kadang-kadang kan ke plantation na la syubu di beriuban dispute agak tu plantation. Mr. Chairman sir, kajingkali kabedai bekalang umshing kami don arbut ki numbers hooi ke plantation hadu menta ki don nakaliang ki staff jongiru ki inspection patrolling nakaposh kapor banpej ya kajing don kam bagam don kanu kajing pomding pathar banpej ke plantation banri ban sumar ya ka. Mr. Chairman, balai ngabu ya kani kajingkali nomor ba ke ki plantation kiba ka ni ka council ka don kilong ki sisa ki aset ya ka council dari ka basusi kalong ba na di kisnem ngakan mau na do ka tem ka baningkong ka jongaru bangawan ka ni ka council ni jutip bagi jiyo sngo ba kani council ka don ya ki klau ki jongi ki badani ki ding ki babun ma ni kan mau ya katai ka klau hapo atiabari matrai banya si singilu lathaj namar baka he jinghe ka jongka ka mlong ka besar kai penai nang ilek nak kawi ka sedam nak kawi ka tem ngilap ba judan dia syu matrai mentang matrai MDC nang tai tiba ka eka dur ka dar jong ka atiabari menta te ngidang don ya ka katu kat ni ki plantation kum kalum sopet peneng kawangi dang khamdon gidieng tharai hadu menta tip ngatharai bade kalum sopet peneng tharai don banut bania pom dia banda de gi jaka ngatharai lalut kalum sopet peneng te takadau ka jingbu ka jungi kinong trek hang tu de kideiru mdei tang ban le ka plantation re de ban sumari gidieng ngaku aban yo jing tip chpang ka lailat plantation kai ka status tungkani ka plantation menta kumnu kalong kidieng kidang biang ne em na tharai namar ka intention ka donga bang kali ni jing kali kalong ba la kini ki plantation ki mengidon kidang ya kidang donem kidieng bat aga joko poru kini kinong tray ki jungi aku aban tip kidon in station na aman la ka plantation na la shubu inniam yuki hakini ki plantation. Mr. Chairman sir, kajingkali ka bapilabu chpang kalailan hooi kalailat kalong sya kata kajaka kabayar kabahe hadu arspa apun riu hektar gidon ru ki staff hang tu ki bele patrolling bat check ki kali yo ki don ki kali ki bakit ding tu namar ba nakaliang kajongi na syatay ru ngidon ka quarter ka bapensuk shibun yaki bakin sa namar bangi pek bun ki plantation ka bu ka jing namar babun ki jing duna ki facilities bangi duna nakaliang ka office hakasa kalek kawan kathia kadem bat kumju ru nakaliang ki staff hang turu kisa bet syatay ban ai ka jing ka patrolling bat hadu mentaru kamdon kanunu ka jing pomding pathar haka area situ ngisuk tu ba ngilan ka kerteng ni kala tai bangi ong ka plantation bangi ong plantation kamu ka dei bandon ka jing thumding ru no kamdei tang bansu pej ya ki ding ki bladon lupa deka kamram jong ka
council nakapor sa kapor kamot ba ngidey ru bantung ngidem dengan ko abantip na em in charge ba ka don na em ka jingthum dieng pat nakapor sa kapor hakimiki jaka. Mr. Chairman sir, kajingkeli kabah ilabu kalong bah ka tham plantation kabadon hu umsning ngiladon ru kajingthung ding man hakani ka World Environment Day but hang turu ka ngidon ka project under the community based forest management and livelihood improvement in Meghalaya project kabala funded da kajaika project but hang turu sa ngiladon ngilathong kumba shispa sanphau teli ki nursery band lingba kajaika but ngiladon ru ka amount kabala sanction da kajaika kalong first installment sanlak sanpuar hajar, second installment ru sanlak tam, ka third installment ru kade inyolak life hundriu hajar but mentaru ngidang don sa bingithong ye kiding kumi kiding cherry ding sophan ding beti ding sal ding aldar ding do ding soyong ding solat dingan bat ding rai but hadu kini kisngiru ngidang mentin bat ngidang le hikat la kat yai nakaliang ke department ban penne pensa ki klau ke betap bat kamtam ki plantation ke badon hapok ke forest department ato ya kini ki nursery ki bang ibu ki plantation ki ba pher te kadonnem nakaliang joka isi ni daka council ba ya gitu ki nursery ki baret bangin penslor bre ki pajba ki badon ga jaka bangin ai ki ya kini ki sambai dieng ba ki la banthong ha ki jang ki ha ki jaka la jong hatur don ga scheme gum kata blora namar day house nam arajar ar khandai ha ka por bangile chadali ngila yapan to por o bubble suprio ma ode o forest minister lele lang bidon hangni baro te ngai ka khmat po samukhi ke poiste lerung house bubble suprio bar ngila pan ya ya ka scheme na bata ka forest te ngakwa ban klini em charge la pio scheme ni na po central state la ni ka council ka anam ki scheme an thong ki nursery bar kumjoro bangin sami ki pajba ki badon ki jaka khanang ba inyo ibiang ba kari khasi jungi ka jarngam o ya ka bamenta ngimpat don kanu ka central scheme ka bangilayo hapo ka department di henry lingba kani ka scheme ka balafan da ka jaika ngilayo pat bentelun hikam ki badangsa ang te tham ku mangala keren mene bat ikini ki sembai ru ka bangi thum hang te tham plantation ka jaika ka shim yaka bersam syikipat bala kaliang ka jongiru ishim ka permission banket bat kumjuru banyarap ban sam kitan riding syikipat ba ditang lingba kini kilat ka bangila pat ban ai ka jing yarap syikiwe kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jambara hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong undi udai khau plus f ukhau fortified ukhau 45 henry ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila banyo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman henry ba uni ukhau 45 don jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei kamet but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni jingbam plus f pat ngila banyo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS kabha na ka banta upajba ka sarkar mi kala mangker pang
ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba ki lapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat ki long kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro ki long yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya